นะทุกคนตัวนี้สูงไหนมาวินประเทศจริงอ่ะบอตั้งมาอยู่ตัวนักเตะประเทศนี้เราเป็นเป๊กไหนมาสอบเป็นกันจริงเนี่ยจะจนน่าจะเจ็บสมินกองโดนเลยนาke jing lamwer pat ke jing jia basir khei hapo manipur kabam siam lala bante lakam haduk menta kawei na ka klau kala kala ke jaka mani blai kabala penlong jing duai bat duai blai da kini ki pat manipur ki badai ki kuki ki kristan kini ki kristan kem siam la yo shu kata kalat jing lai luit ban mani blai hapo ki yeng mane ne ki jaka kentang ki ba la Pishna kerpang kum tiang mane Henry Omban se ban long hapo klau na ka benta kijing duai bat kijing mane blai kine kipor la long kum kipor ki ba menshua hakaba kijing sha le ben ki kristan hakaba ki kristan ki haban petwer ki haban sha le ben ha inong sha ban ben kane ka video kala viral bha menta hapo social media hakaba kine ki kuki ki badai ki kristan ki hap ban penlong jing mane blai lane jing yaseng hapo klau hakaba une we urang ba ulaya lap ya tien jong blai pat ulat penlong ke jing duai ke bakar pang na ke benda ke jela manipur hakaba kine ki briu ki kita ki briu ki balaha ban pedwer ban wat jakasa ban yo jakano shawei na ke benda ke jing yada na ke jing jia ke basir khai hapo manipur kano ke jing isang sot ke jing isen a ke jing imlung shisha ya ke ni ke jing jia ke bala jia hapo manipur hakaba ki briu kim don jakasa kim don bam don di pat kim don a show halaki jong namarba kila dolut ya ki yeng ki sem ya ki jing don jing em jong ki bat ki haban ra tang ya ki badai bakin ra na ka benta bikin like em bat kin yada yela ka jong ka jing em kalong ka jing isen a bat kalong ka jing ai jing hikai la ni ka jing kta ya ka man sim jong ni baro ki ba pe ya ka video hakaba kine kila panlong kata ka jing mane blai lani kata kecaka mane blai kecaka bakantang hakaba kila pan kre kom ki mane andre kecing san sot ba kecing isen a kini ki pat kuki ki padai na manipur aba kim yo sho kata kalat kadenti ban dwai ni ban mane blai ha ka pucing lai luat kya ban panlong kom balong ki juk ki ban shwa ka ba ki kristan ki ban pedri ki sha set do top ki sha set bendi sha le ben ha naga menta kecing mane ya blai pe kene video yu i bat pun sa i ja bat jau mat apa pe kene video